Hynda phi ba dep than U Blei kamte nang nang mih ka snam te phi ba. Mih shuh shuh, no. Oh. Nang nang mih te ka snam ba. Te phone sa u te ong ni ne. Ka mon doktor ong biang nga mane dep phi leh te man ka snam leh mih de ko. Te man nu nongshun am ye de u. Te ka mon ini ba te ong lu ïa nga ni ne. Em jingktah re phrem se no bhoi de phi. Oh. Dep. Haduh ba ai shnong dang ïa shna ni. Ka mut kane shakhmat dang shu ïoh pynbha mynta katno kan. Dang mih te sngewbha phi. Dang sngewbha kam da rau phi. Ha? Kaei kaei ïoh phi sha ïung? Ha? Ïoh phi ka ksuid. Da ta ka miet phi ong ka pynjah ïa ki khun jong phi ruh. Ka pynjah. Ta ka mut nyngkong phim ïohi re ki khun la jong ruh shano ki don. Oh, oh, ngam ïohi re. Hadien ba ka wan da ka pynmih ïa ki khun. Ka mut nyngkong pynmih shuwa ïa ine. Oh, pynmih shuwa ïa ine ba. Te phi la shim ïa ine, leit buh shane shano shano kan. Oh. Hadien ba wan buh ïa ine te nga ong leit shim ïa i khian. Te i barim. Te ka sa tim ïa nga phi, ka tim ka ong ïa nga ka khana mo. Te ka jingdong ka jingman te. Te ka ba mo be ba. Oh, mo katu ka jaka kaba phi shong ïa ka mo katkum ka jingïathuh jong kata ka ksuid ka ong ba. Ka dei ka jaka ba la ïap briew teng, ba la shah pynïap ko briew teng. Te ki ïaleh niam ïa hangto. Te ka mut dei na ta ka daw ka ong ba la ïoh pynpait na ta ki maw ita. Oh. Ta ka daw ba ta ka pynshitom ïa nga ko. Te ba, te te ong ka mon. Tam lei lei, kaba nyngkong hi te kum ki briew ngi sngewthuh beit ba lada u, ngi buh ïa ka jingduwai ïa U Blei lada, ngi buh ïa nyngkong ha khmat ïa U Blei ka bor, kano kano ka bor jong ka jingdum, kano kano ka bor jong ki ksuid ki khrei kin ym lah ïa ngi. Kata kaba nyngkong te kumba ka jingim briew jong ngi lehse ngim tip, lehse ngi la klet noh ïa U Blei. Te long ka dei tang ka jingtynjuh ka ïa ngi. Oh, ong ba kumte hi ba. Te long nga ruh nga ngeit hi ba te mo te ktien phi nga la ngeit hi ong ba te ong phi. Mynshuwa nang ba nga leh u bru wan ong phi ka te bun leh shakri ba ïa U Blei. Dep ne te bun shakri ba ïa U Blei. Kan ni wan te ong phi mi da U Blei. Ki kam ïa kata kan bang ïa phi. Lehse ong phi te ka dei tang ka jingtynjuh ïa lehse. Nga ngim tip ka jinglong briew. Ki briew ïa phi lehse ki lah ban kren ban. Ki briew ki lah ban kren 30 jait ïa phi lyngba kine ki jingmad kiba phi mad mynta. Hynrei kumba ong lem kiwei tang kito kiba shem, tang kito kiba mad ki sngewthuh ta. Te na ta ka daw ba ong ba ïa phi. Wat la phi long haduh kane ka khyllipmat kaba mynta mo. Ïa, ngi sngewthuh. Ngi kiba ïakynduh ïa phi ngi sngewthuh, ki paidbah kiba ïohi ïa phi lyngba ka jingkren ka jong phi ki sngewthuh. Te dei na ta ka daw ba buh ka jingduwai barabor, khamtam na ka bynta ki khun ki jong phi, khamtam na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi. Te ngeit skhem ba da kano kano ka lad ka lynti kaba U Blei un sa plie. Kumba phi la dep ban thaw ïa tu ka ïing haduh katto mo. Te phin ïoh kit ban sah biang tu ka ïing mo. Lada phi buh kun kyrpang ka jingduwai na ka bynta ka ïing ka sem, na ka bynta kata ka ïing kaba phi kwah ban shong ban sah. Kumba ngi ïohi mynta kata ka ïing jong phi ka la bha, mynta phi hap ban sah hangne. Te long ngi sngewthuh te katno ka jingbynnud jong phi khamtam ïa ka ïing ka sem ka jong. Oh, te ba ong phi. Man shong ni ong phi ba kan mo kan mo te hi ban ïam ïam man sngi. Ba u shong tai tang ba pyrkhat ni te wan u jynjar man da ma da ki kam da man. Nud i. Phu sngi ne nud te ba pho sngi ong ba ka tu ka phu ka tu ka met ka tu ka step ba phu ni phi met mo step phu ni phi. Ka tu nga pang te ba. Katba nga pho sngi nga ksuid ong. Te nga pang nga ong ïa phi nga pang nga met pang nga mynsiem nga ong ïa phi ong. Te tang ban leh kano kano ban peit ïa ki khun ruh ngam sngew nang ïa nga sngew tlut haduh katta tlut nga tlut te ba. Ka ring ba ïa nga sngew ba ka sap ba ïa nga ruh ong. Phi ong uta uba pynduwai ruh la 9000 la shim. Da shim ba. Mynta u khlem leh ei shuh. Oh, oh. Um ong ei hi ra. U leh hi ba tang ba u ong ïa nga phi. Man u thok te ba, u leh thok ba ïa nga. Mynshuwa ha ka sien ba nyngkong ngi leh ïakynduh bad u, sha ïing jong u, leh nai mei. Te u ong, u peit, u da peit, u ong kane te ba leh ki briew, ba shun ki briew. Katba em hi re kam shu buh ba ngam lah hi re han kren. Ngam lah hi re kren. Te man ong katwa em u leit u leit ïa ki bru te man bru u leit ïa nga te man ïa ki man u leit bad ïa u leit bad ïa nga. Te man shun ïa jong ka sem man ong. Dep ne te te ong ka bei ka man ba ho kam te u leit u leit. Te ong ni ne ei ïa nga ka paisa 9000. Ka wan ha shnong jong phi. Ïoh li beh o lane ïoh li khang li kah o man. Lada wan uta u bru uta u nongshun ïa phi la man. Ïa dei u pynjot pynpra ïa ka ïing ka sem phi lane ïa ki bru la em jingktah dei na se. Dep ne te te nga saw kmen mo wa da kular u kam te. Te ong ïa ka bei, ei bei bei. Ïoh lait ini nga te te ïoh nga man i khon kam ni ka snam te kot kam ïa man ka sngi. Te to bei ei bei na. To nga bei nga buh sa da ka por khon na se. Buh por sa u ka man te ma re le ma re ei. To nga ni ne ei bei bei ka mo ong doktor. Te boi lait na. Te ïa suk nga te nga ka bei ïa hun na te ïa suk kam te te phone ïa u te wan se wan se se jong phi. Man da wan te pai u te ong bei leh u te ki kam ki jam jong u hi. Te leh u te man da ong ni ne. Man da dep u leh te sa da pynkhreh ïa kam ong da khreh la pai ka sa ka chodu. Te dep u ba mudi te ong ni ne nga di wan no te man sa shong suk te man. Da kani ka snam de mih hi de ko te man. Mem hi de da wiar da lait hi ne se da dep leh ana. Da wan to nongshun te man ngi de u man u pyndusmon ïa ka ïing ka sem se. Te da kmen nong ba ar ka por. Te kmen dong a bei. Te ong a bei atu da lait te than ïong ïa pli te man. Te lait ïa pli ki khon o man ka man man leh na. Handa phi ba dep te than u leh kam te nang nang mih ka snam te phi ba. O nang nang mih te ka snam ba. Te phone o sa u te ong ni ne. Ka mon doktor ong biang nga man da dep phi leh te man ka snam ne mih di ko. Te man u nongshun em ïa di u. Te ka mon ini ba te ong u ïa nga ni ne. Em jingktah re phrem se no bhoi de phi. O dep ni te te ong nga em jingktah em jingwit re. Se ham te ni te ong nga. Te ong ni ne ngait ba ïa u ba ngait ba ïa. Dep te ñiam ñiam te snam te man ngait ba o to da wiar ba phi. Kyrmen ba o to da wiar. Hante nang nang poi ka sngi nang nang jur te ka snam. To ngori bei ni bru thok nga ba ma wa bei sa yo wa to ka de ni na bei. Bei ya thok nga chukor nga nga blai sa u na sa. Am bai te sngi bo nam hi e de wai ha te kre tar chi ki. Wan na chnong o. Te ba te khon dang shi bnai dang shi bnai te khian nga te ba. Man na poi te sa Mukhla ong na kre tar chi. Hiar kari sa Mukhla da phi. La sa pi tar pom Mukhla ste. O da king ka khali o to da ju pla jingmut ïa te ka jingkasem pla jingmut ïa te jingjar phi. Ïa te jingchem wala te. Te lai ha pi tar pom ba te ka khon. Em man te ka bru ko lai kjat na surok. Te man da poi heitu ha petrol pump ha ka neng te Mukhla. To mai tu chwa lai nga nga bei tom te ka te ka thaw dai dawai. Ka man da dep sang ka chna ka dei ni. Han da nga king ka khlieh phi. Ka man da ka chna ka dei ni na. De em mo pli te ko lai ka jat an te ka bru ko da kan thai ko da he em. Tong kong ka ïa na chnong ïoh katte na. Tong ka pli nga ka Mukhla nong phi. Hei te te man kam chi ong bru phi pheng chi bru te. Tong kit bla ïa nga phi ïa da pe joi ni da pyrkhat ïa liang ka spah pyrthai. Te i lad bla ïa nga hoi du pyrkhat o. Hoi du kynmaw ïa ïung ïa sem ïa tai mani long o na se. Du maling noh gi na se. Ong phi. Te te te. Pynïoh bla ïa nga ka lad ka luti ïa bla ïa nga ïa poi ïa o sha o ka mo da mi o na ïung. Ïung ma thok o chukor ïa nga te man. Ïung bla ïa o ïa kulam ïa o tan chi kyntien ar kyntien na se. Wi dem khana hok ïa nga hok ïa o ki kam na se. Dep ne te ne. Lai man la cha u nong phi. Man la poi cha u te man ong ong ne ïa u. Ka mon doktor ho ong phi ïa nga em jingktah em jingwit na. Mih ïa ka snam na ka han ka tai ka snam sang cha ma jong ngom ïa dia ka ñiam. Tong ruh ïa nga mi ne hei tei por sa man da ïoh man da ki khmat ïa nga la man. Da leh hok u pli phi da leh u pli pyrshang man ne da u pait pynïap man. Se tong ruh pli ïa nga mi ne de ba ïa. Nto ka bru le nto la ne u nongshna nto ruh le pha. Te ba ïa ka ksuid kane wa si thaw bon se. Ka toit thaw chong mynsu na ong pli nga phi. Tong ni ne to doktor mem du sñiaw si o tong bin bi khana ha i nga i ti mem du long teman. Te biang hi te nga lai o na phi. Te li kwan no. Te man dang ni dang kini ki bnai le te man em du pyrkhat kan moi te yung. Te chania ba u Blai phi. Te em du sñiaw si o phi. Ha kini ki sngi te man da kan moi chem lai o cha. Ka mo ong mi cha surong chem ki lok ki jor nga man. Kan mo kan mo ki ngai te yung. Ni le kata mo. Oh. Ni skhem ba Kumba ïong tu ïoh phi kata ka la dei ta ka jaka mynsaw ong mo. Te kum ngi ki briew ngim tip la ka dei shisha ne kumno ruh. Te hynrei ïa kaei kaba phi jia ïa kaei kaba phi ïohi. Te long ngi hap ban ngeit te namar ba ki khun jong phi ki shem ma phi phi shem. Te mynne lei leh kumta ngin ïa pyrshang hi ban ïa buh ka jingduwai na ka bynta jong phi. Ma phi ong ba tang shu kynmaw te ka ïing ka sem phi la sngewsih ïa te mo. Te ïa la die lei phin biang. Dei pyrkhat pat na ka bynta jong ki khun da. Lada phi phi sngewsih ki khun jong phi lei te katno tam kin sngewsih lada ïohi. Ïa phi phi sngewsih te. Te buh me ka jingduwai ha U Blei. Nangta shaniah ba ïa U Blei ïa kaei kaba un pynïaid nangne shakhmat. Ngi ki briew ngin ym tip la un pynïaid ïa kano ka rukom. La ka dei kaba bha eh ngin ym tip hi re ïa kata. Hynrei kumba ngi ju ong barabor ba lada ngi ngi shaniah ha U Blei, lada ma ngi ngi buh ka jingduwai ha U Blei, kan ym don da kano kano ka bor jong ka jingdum, kan ym don da kano kano ka bor jong ki ksuid ki khrei ki ban lah ïa ngi ki briew. Te ngin ïa leh kumta, ngi ruh ngin ïa buh jingduwai na ka bynta jong phi. Ba kiba bun ruh kin, kiba bun ki briew kiba peit ïa phi, kin ïa buh jingduwai na ka bynta jong phi mo. Te ngin leh kumta, da haba duwai ruh, da duwai beit da ka jingngeit hi kan mo. Lada phi ngeit hi ba U Blei un lah ban leh kano kano ka kam phylla na ka bynta ha ïing ka sem ka jong phi. Te ngeit skhem ba ngi phin sa ïohi kan ïa kita. Te ngi ruh ka lynti kaba jngai. Kumba ngi la ju leh na kawei ka ïing sha kawei ka ïing. Ngim don da ka spah ka phew ban wan ai ïa phi kong, kata te ngi ïathuh ïa phi. Te hynrei ngi don bad ki marbam mardih mulu mala kiba ngi la ïaleh shitom katba lah ïa la i bor jong ngi mo. Namar ba phi la ong da mo hato ka phone. Naduh ba jia kato te long ba ka bam ka dih ruh kan da biang than mo ha ïing phi. Te ngi la wanrah ta ka marbam mardih mo. To ba khublei shibun ïa phi ba mo. To don lut ki dai ki shi. Ata ruh don lang tu. Don ata ne. Dei kita ki ter bam ter dih, kam dei kaba ma ngi lah. Ka dei ka shi bynta jong ki briew kiba bun kiba ïeit ba isynei. Kum ka ïing ka sem ka jong phi mo. Ba ngi sngewthuh ïa phi lada kam jia kane kaei kaei baroh ha ka ïing ka sem ka jong phi. Long phin ym kyrduh rta kumne. Te kata hi kawei. Te kumba nga ong ïa phi shaniah ïa U Blei. Ei kaba pynïaid ïa ngi shakhmat ngi skhem ba kane kaba bha mo. Te don ka pisa te. Don tang na khyndiat hi ban ai phi ha. To ba, tang kane la. Khyndiat ïa ni le shi. Ïa thied tang im lu shini ïa la da duna hi. Te ngi ka lynti kaba jngai ha ïa bani ïa mo. To ba, ai khublei phi, khublei shibun. Te ngi lei don bok ba U Blei pynleit lynti ïa phi mo. Khublei shibun bad mo. To sa ïakynduh biang mo. Te paralok, kato ka jingïaid lynti jong ngi bad ka ïing jong i kong, ka la poi sha kaba kut. Te na ka daw jong ka jingbym lah re ma ngi ban pyllait ïa ka jingjrong palat ka video. Ngi la pyllait biang kane kaba mynta sngi. Te khublei shibun ïa ka jingpeit ka jong phi, khublei shibun ïa ka jingai mynsiem ka jong phi. Ngin ïa pynpaw ruh ïa ka jingisynei na bynta ti kong, ngin ïa buh ka jingduwai na ka bynta jong i khnang ba kan ym jia shuh kaei kaei kaba sniew na ka bynta ki khun ki kti na ka bynta jong i. Te ngeit skhem ba U Blei un don ryngkat bad i ba un pyllait ïa kino kino ki jingsniew kumba i la mad ïa kine ki por kiba la dep. Kumba ngi la sakhi ïa ki jingïathuh jong i, kumba ngi la sakhi la jong ki khmat ïa katu ka ïing. Te ngin buh ka jingduwai na ka bynta jong i ba in lait noh na kine kitai ki jingteh mraw, kine ki bor jong ki jingdum. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka jaka, ha kawei pat ka shnong, bad kawei pat ka ïing, khublei shibun.